Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Hakaleng gijaka gabriu nyutrap lami ki khubor badon gibriu bomla setiaban itu kibala persyang ban rung jubor hayeng jung gibriu bat lese ban rong jubor ya ki heb barit dang hnin gano phai sngi kum gane gijingja kala ja halomau ba opor shilong laong hana ba wei briu bomla ban itu dur ula persyang ban kren ya wei heb barit hapo kompon yeng badon phalor kat bai dang tmu ban lejbar Namar bai ladon jing semua per kumtai la pet no wot syapo yeng bat kang kerdep ke jingkang da ke jing yarap ipara basalang hangta. Laong bau tau briu la kendari ke jingkang nrei emsim la pli setia bat ila ap kat to gane por. Hado ba indas ngau sngain bat lek khot yu kpa uba penhun lang wan sweat uba la batai ya ke ei ke balaja. Kaja akum tu hakapor lai beje akum tu te ngadang mulut toilet nganak pli kata jingkang te apa bang amuk bandung toilet umi kensan tau berenan tanah din kendra ula adik lupa hing ayo I te uyat ski syakata ka jingkang te uang kong le ayo te ngapat nganak lingok ken mom bang am itu te tau brio te ngong ngadang syongkai te kelihana mimi dan hayang tengah lingok bu kelikum tangan atap ta ba dia tu ba bah ula dan iu hita ta em dan rat hadil kum ta ang hana ata ay na yang asikalat ta masin ke ang kum ta ata tengah tanah kajing khang mu ban khang no ubat ya kata kajing khang ubat mu ban pelit tengah tan dia sangat tan bet kum tu te ngan salah akin bantan te iwan itu iba sa lambat nga iwan pen khang kin kata jing khang dayo sngo tanga khot I te hadin kum tanga khamyan sta kawi ka jing khang ka badan shata sha kamra shaja te da kum tapat ni da yawan shi kamra ngi da ya ap hangi te ngi yo sngo pen ba ula pli ula ban ula tit ta ula tit HM la upata ang heb please ka jing khang please heb te hadan tanga ang ni do tau bahamo di bebas nyawi te ngasang mi han shane shawi kamera ta hado dau hi kamyo social tanga salik khat nei papa jang kan Kai ba pensko pi ban thai sni ban ong bu de bru bum de bru ba. Ngi pet nan ta nei tiu jing khang naman bi dan te thli ta jing khang te ngi pet apa bu tiet am pa bu iu ubu kan ka kti silang kum ne utiet atat te ngau met la ri moi ke tep ngam tep do bat iu tama de bu ri bat Dan jing buri dan ubu ri tu sedih Siya tu kapor ngadon ni yang ni yang ni po compound dia kalau ba ti por ba ada one child school ji kon dai dah dia mo child school ikon tu tengah kre pen biang kali sama hal bi child sik persaru por lai beje te hai ti por ba kadang pen biang kali nem tai te ga anu shabi kali kan jong ka di para te mengapalai mengasim tiar na po asem kali dah ta jing sim tiar ngam ta tang anu shabi yang te mai te hai tai por pada ka iwan khot ikon kan yang baka wan ubrio yang bom itu wan kali te ka jing sha ka ja kom ni te ikon ngadang sidak ba chaw school dai te dan hayeng te hate por ba dan hayeng pada por mangadon sabar imut le toilet sabar te ka ik baca kalong ha por bi play san ka jing khang wan to ubrio ka bi san na kan ro ri mo por bo ri ta to mi kan san da wa mi kan san ta ukli kan shei mei dan ta pi dan ba no pi le yu na tau ule ban kli ta kai we din ka we da tin tu ule ban pan ba den I kan te kon ba ta ka por essence ke ik ba
jingkan tok brio ka long phe ta ka jawan mi ka im ta ti khang no ka yeng tetap khang ka yeng ta isong sa ko kamera up support nei tok brio na bar ule bi ban kandar ka yeng tiet e be play have tu om ta hadin ka tu ni por da la kham kan cha ti khun iwan mare no kan wan wat nga mai te yong ba ja kum ta mat kum ta hi nge mare no sa yeng yawan lai pe shrum surok chaneng im issue to brio te hadin kum ta pada long kum pa pada ngadan ka jing so ka ba kum kini ki jing cha ki wan cha ka yeng man ta mo kham tam ngi ni si i ba ka dang jing cha te nong ra ti khlung jam to kan thai ta ka pen sep ti ngi kum ki mek pa ka ta kan ni ka jing cha ka pen kan det ka ngi kum ki mek pa bat kum ki long yeng ki snong ki thao pa ngi di ban long pu siar ka ma ngi nom e than ki khon la ni ki mi ka shabaru ngi di ban ong ke ki ba ki nom ja than kham se jai namar ba im tip per them ta ma ki bre ngim la ban chania ki wan ki le kham tam ani khmat ye jongi kan ka surok ka ba kali pro afsau kon ta ki ya ba step ban miet ta ka bu ka ching tieng ka ngi kum ki pa ba ngi di ban kham husiar ba ngin kham yai pikir ba la ki chong khon kham tam ki long yeng long ki yeng ki sem ki chong gi ru mangim nei ban e than kum tu kan namar ba ki jing ja ki ba pon kom ki ja ki jing sha tu ki jing sha kum ta ma ki jing stick ba pon ha ki jam ta te kum ta kan tu ka ni kum ye ki mi ki pa ki long yeng long sem ba kin kham husiar ba ki ni ki sim ta ka te ka te ki jing ya peniap menta te ngam na ban o shot na ka dau yu re kai ka bangai i menta ka long ba ki jing jele chong ni drugs ma ka pelong ki ti khna samla la da kim ban pisa ki ha ban tu na yeng pat ban sho i ki brio halenti singke ru ban tu ni ki pla jong ki ngi kum tu baja no ston ru sui rang ba la tamen sha lu te yo ta ki dan ki jing ja ru ki baja ha ki ni ki nong jong i hajan ru ma ki ha po baya lenti ru ki brio ki klo na pla ki bat ki dan arngot langut tu ki bat ki klo kat bayo pisa ki e no tu tu brio te kim sho kim na e ken ko ka bu jing e ken yang dai perkhat menta ka bede ba ni ka menta ba ngi hap long kum ke snong ki thau ma ngi hap long ki ba bu te ki brie ki le si ki ban long pikir ki ban pe ngor bhai ka snong ka thau ma kham tam kini ki jing sniam ta kim ja tak man mi ki ja wat man sngi ru ha ki yeng halenti singkien te ka ji jo ga te ka dei ka por ngi kum ki snong ki thau mo ngi hap ban pe ngor bhai ki ka imlang ka salang ka jing ya ka yang ki brio kham tam ki ba i phla le ni ki ba i chan khamat ni di ban ban kli ki ken ke jing le chuan jong ki hapo snong ka e ka daw ki wan mo khnang ba kan da ka snong ka thau joi ka long ba shngan ken ba le ban wan ban shong ban sa Nandu me aso hi tu ki jing ja nong ra te ka bala pin sayong ngan ban sula su ban mudur sula ban mudur la su ban perkhat ke kum ni ka jong ja ka jong i hang ni ka ri ka jong i ka snong ka jong i ka thau ka jong i ken bakat i klong i ba sau snem i ba rang ru play kan wan ja ka long ka do kan ni te hang ni ka por spa tong chuan chu kan tien a kan tien ngayang ni hay nga kren hang ni nagaliang jong ka seng kan thai balang lu bu ba kum ka president te ni ji so khya jong a ki long ki bala so chhe ha ki ni ski menta bala ndo be so kan ni news ko ja ha po nong ra kala pen ki men siu kala ki do not ba jing so si jing so thang ba jing pai do not le man perkhat kum ki me ngi long ki me ban perkhat ila i jong i ba thon kham tam i rible i badang kata bi insha le ki kum kita ki kam pa kam sang ki bra mla ban mut do shu te ka we ka long na ka liang jong ngi kum ka kan sang hi na ka liang ka sang kan tu kan pham no hi kenya ha ka snong ka thau ba samanta dang i oso ba dang lan rai oso khubor ba hang ni halu ba jong hi ru kla ja ko i ka long yeng ba ki brio ki wan ki atem bi pha pli yeng bi ki pan na kita ki khna ki ba don ha kata ka yeng
Dai don bok beta ki kena ki don kata ka sense jong ki don kata ka Yusuf tu jong ki bi ki khang khadap no e ka yeng ki kham ai la bi ta ki brio bi kin rong ka yeng so ki sa pet no. Ti kana ni ka long ka e ka bala kin dit min sim kin dit ben rio pi ngi kum ni. Mdei shu tang ka sol bra ka we mdei snong ha ka snong jong hi du ka wan ja kum kita ki Tenga su kan tu kan pam si kan tien hi ki long ka mi ki ba don ki kun ria ki ba don ki kun samla ba kin pe ba ba kin ri kin pe ki ya chono ki yang chono ki mi chono wat ki ni ki ba dang khna ki ba dai le wa tang phalau la jong ru ki ban lei ban long adakar ba ti ba kim dei su ban sha ki khna ban ni le ka se ni se tai se yeng brio su tu a ki ma chong no tang halai jong I kan compound ki ni le ka hang ta ba de ka git barabor la dam don hi barung ba lei ha ba khang ta la ti ka dei tang ka ta ka jing kan tu kan pham ke mingin dei mingin brio no man ta mingin so thu ti ban nom ai la chui la ki jong ki khun ki siêu kham tam bakin ya lan bakin ngin dei ban so thu ki kme le ka long jing kya ka dei ka jing kya ka jong ka kmi hi ka ban yang ka ban pe la ki jong ki khun ka no bi ji ki school ka no bi ji ki wan school ka no bi ji ki tuition ka no bi ji ki wan tuition bat ki ba la le le da ki klong ki mi ho ki ba don le jong kam kim la ban san ra na ka ti ki jat ndai ka timing jong ki jing wan jing rung jing mi ji khun ki dei ban tip kata hen tingi dei ban long atakar bai kan hieng dei ban ka sedang kan ni ke ber khoi ke dei ban sedang na ka long yeng ti ngin sedang hi mangi na ki long yeng lo sem lo jong ngin charai le jong ki khun ki siu ti ka chinong ka tharu kin ya but lang kin ya long lang hak ta ka tur ber khoi bikin don ka ta ka jing sko ba kum kan ni ki jing ja ka lawan ja kum kan ni ka ba mla man mo dur ba sementara don sa ta ki jing wan rung hadu ka chinong ka thau ka jongi tenga tu nga kerpat sisa ya ki long kemi ya ka chinong ne ka thau kinong pe kinong iru bikin kinja pe lem ki ba wat I rang ba chinong ru inap but wa no de kilat kilinti kumno te ban ya ban gat ya ka chinong na kum kini ban pe thu iki kali kumno ki rung ki mi ki bawan ki balai ki kali kam tam ka pon dala dum dala miet kata ka de ban long pi ka bangin hap ban ya mi pa ba he bangin ya le ya kan ni ka awareness ka de ban long hang I way ya ka snong ni baro ko way but ha ka jala jong I bro ko way ha ki way ki snong ki de ban ne kan det ban rio no amta na kam ta ka jing ban lai ki khun ki si lo jong na kini ki jing kum kini kam pap kam sang ki ba ubrio batmu benta ban le kum kini ki kata tangan hap khot hi da executive meeting ngin hap hi man ya perkhat phang ni ke kala dei ka por ba amdei men ya shong klik ti shu ngla dei men ya le enam ta ka snong na ka safety jong ka snong na ma da ka jing la ki khun ki si lo jong hi na mar la dang ile e kan ni ile ya da baro ki khun jong pi ki khun yu tu mde men ile tang nam ta ki khun ki se la jong mo ka seng kan thei ka ya pe ha ta dur ka tre ka me ta do ban pe ka imlang sa lang ka jing bha jong baro hi ko wi kisno te nga su de hi ba la dang yo ka kan khot la dang yo no ka por men ya palong no hi tak emergency meeting thì mình nhà bác khát nó cũng nô mình lạ mình đã thao lạ lên ti mình nhà đài này cái xong thế nhìn lẽ cái nuôi cái lạ lên ti thì nhìn say ra nhìn say kren ha meeting cái này cái chừng ai lạ năng tay na po ipi nên na po nong se cái tu juan tu bật cái ya cái yang ru msangan chu te msangan chu cái ya cái yang pai ba cái na school ki wan ki le school pai ba ya yang dan yung ti wa footpath pinja oi ka kali kala hakrung briu te pimplo choban kya ka pon ma step le te ki hajar ki kali ki no nang te pin pe ba ki pe pa ya mari ka ni la ple lat ba wan na nok se ki ba wan na sha mdei na nok se na sha ka wesi bro ko we hadu ki kali ka mai
hadu ki kali he mdai su tangki kali private lada kalong kabala tengah susu dei banong ba ya kasong kai lada ki pelaj no tangi private kali ti jong kanong se jong ki kutu ki bawan tai private le ban khang la no kini ki kali kamai kini ki bawan kini hadu ki sumo ki kali ki ban lai pho ha ja ki bucket ki truck kini ki kini ki truck kini ki mini truck si ki bro khoi ki tu ki wan tik te phi kan ni te ilinti ba pila jing khap nya jong te ka block 4 kan ti ban no sti kalong ko ma ba ko ma sa bhai tu jaka ba ya kham tamai bai ba ki khina school ki bale ki bawan ti kata ta ka shong ha jing penya ka shong ka shong ha rang ba shong ka jong jing penya ka shong ka jing pe jing i jong ki ke